Kikhubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka app na ka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabenta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Nabenta ka jingpuli ka jingsiyo ka baret but hila ban lagu ban puli da ka education loan. Hila ruban syukola ho number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu license, riu kandai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikil kuit ha benar kam daka Oswell Soup hilaban yo na barok kidukan Ka West Khasi Hills District Badminton Association kala penkriak syat ban pediang ye lempung ile akai badminton ka bahe jong jela ka ban salong Hanongstoin West Khasi Hills District nadok arterik hadok santerik unailar arjar arpulai ya kani ke lempung ban sepelong dak Meghalaya State Badminton Association haringkat ke jingat trelang ba West Khasi Hills District Badminton Association Lakmilinti babaro ki association na ki khat artli district jong jela kin session menta uba Eslendam uba dewi president jong West Khasi Hills District Badminton Association mad ha juk por kum chairman jong organizing committee haba crunch kilat pathai khubor ulaong ya kani kelempung on pelong hapo ke Indo Stadium Hanongstoin mad ula petiap ru bagi noy la ka ki bakwa banya shimenta kin penrung kerteng no ila dia shwa ka arp hutrik naitung arja apulai house ke tri ke Meghalaya State Badminton Association hari por ni Sultanat Bandar Lang isa HK Taba ibadai organize ibadai additional DC jongka West Khasi Hills khaju por ibadai organizing chairman jongka ni ka 38 Meghalaya State Badminton Championship arjar arpo lai indaru bangi I ba Gilbert Sangriang ibadai chairman jongka media and publicity cell indaru Dr. Lumbor Mausor ibadai organizing secretary jongkani ka championship te da ka jingi don la hani bapi mata sing supa ban highlights kendia ya ka jing penkrea jongi ya kani ka 38 Meghalaya State Badminton Championship ajar apply ka tournament kan long hangni ha Indo Stadium Nongstoin ha ka artarik hadu santarik jong u prai August arjar apply ki participants na ki Kelang ki district kin wan aduk kasitarik ku August but ya kani ka tournament ngasu tenal banitu EP ba la host da ka West Khasi Hills District Badminton Association haka jing trelang bat ka Meghalaya State Badminton Association ka bari ka state body te haka jing ya kren haka jing ya sutu jongi bat ki baro ki district association number mentang iladan baro khat artli ki district association ki wala affiliate sa Meghalaya State Badminton Association te ngi sutnat bat ngi humility bahakani kanti menta ki players na baro khat artli ki district jong state kinwan ban ye simbenta bat let's say ngi new tournament ka bahe bat ka ba songset bat ka ba singan hadu kata kumbang itip hi ba ka Meghalaya State Badminton Association kadai ka wala affiliate sa Meghalaya State Olympic Association ba kumjuru sa ka Badminton Association of India te kumta ye ki rules and regulations baro ki paidei ba ka ban conduct ye ka tournament ngin buat baikat kum ka rules and regulations jong ka Badminton Association of India te kelas dia ba kin submit ye ka entries kan long haka arpotrik uhnai bahnyo arjar arpulai but yaki entries ki hamban submit sa ujina secretary jong ka Meghalaya State Badminton Association te hagani ka tournament ka pementa ngindan hadu san category ka umur ki under 13 ki under 15 under 17 under 19 both boys and girls but ka senior category ka balong baik ya ki singles kumjuru ki doubles tangha ka under 19 bat ka senior category ngindon ya ka mixed doubles te ka jingpun kre kalong ka balaya session da
coach ka nabanta ka tournament ngi lightly ki coach but kajing pun kre ka stadium kala ya shan nomor ba hakini ki snem ke beladep hakini ki benai katukan di benai beladep hawangi pe ya kajing long jiman jang stadium kisah ngi lano mensim kendia nomor ba kajing long jang stadium ha daw jong kalait ha daw ha liang jong kajing long jong ki coach ha kajing league jong ka roof te ha kajing ya discuss kajing ya kran but ki members jong ka state body ngilalit ban approach ya ka state sport council but ngaso de ban ai ka jing kublai ka bakarpang ya ka state sport council ka sports department lembaga state sports council ka ba da ka jing tre sitom jong iwene engineer iba thaba ibari engineer jong state sport council but da ka jing simkia jong chief engineer iba BMCM kilawan ban kimi ban pet ya kejiran kam jong kani ka indoor hall but hyper belum kan kila penbiang ya borok khat kejiran kam bat menta ka kam kalaya sesa bat ngikmi lenti ba haswa ba ka tournament kan sedang nginyo ban kitu ki kam ki ba yat menta mat kila ban dap ban kila ban penbiang ha korpong ka bede te ha ka bede ba ka jing pun kre na ka benta ka jingwan jong ki players nomor ngidan ni community wala kumno na borok khat ki district association ki baron simenta ka bumon na kita khat artli ki district association kanum duna ya ka sis pa san pongot ki players ki baron sim klang kata klang pat kenya ki players ki badai na ka ni host district